kilai ngot kimentri shnong kata na sakwang penen sakwang bat jakram kila shemi kawai karai ya kinong wan bandi jingde ha ka jingseng sinat kabansalong ha ka balang Presbyterian sakwang bakan numsha dalile ye ki brio bamde ki khasi bakin wandi jingde ha ka khandai tere gulaber ajapsan ha ki lai teli ki shnong ki badan ki jaka yang kali laban kedo baka balang Presbyterian sakwang kan sepriang ya ka jingeseng jong ka KGB sinat sepni ka bansalong ha kan reuterek hadu khandai terek uleber arjar pesan kumta khanang bakkan long ka bayad bet yadunti ha kiliang baro kilai ngot ki mentri shnong sakwang penden sakwang pajakram kila boru ka jingkal pat ikipat pa nongwan jengeseng bakin sobha pan ko nguru ya ki jing batha na ka balang Presbyterian sakwang la ka long ha ka yad ka yeng jengki kali bat ki wede ki jing batha padan kam khnang makanum dan kanu ka jing thut ha ka let ka wan jang ki pat pa bawan jingeseng ni kum ki lai tidi ki sinong ke ba ye dan ang na kalian jonga orang ba sinong jongka sinong sakwang i way de i menteri jongka jekrem i way de menteri jongka penen sakwang ni penmi ang ne lomba jongka dengan media kantam aga ba ide bat ka jing priang jongka balang Presbyterian sakwang ya ka KGP senot setni rangkat bat ka maukrot Presbyteri kaba penlong nadu kan riu teri kadu ka kandai teri tena kalian jongi kum ki lai tili ki sinong idan ki paking ki bang yang ki kali apo yang sinong ke jongi penen sakwang bat ka jakrem te kaba kamtam ka dei ha ka sngi utrai bana kalian jongi ki lai sinong ke bang hiju karpat na kapor sa kapor ba na kalian jongki pajba no wan jingaseng sa kabalang Presbyterian hang na sakwang kin ya buram ya ke ka jingwan ke jongki bagi nam nya state ikali kinom ya ke dia buram iwe khnang ba kanom don kana ke jing blok hapo jong kane ka sinot ka bansalong nadu handru teri kadu khandai teri mat ka weiru kolong ba la karpat iki pajba nya kalang sotong ki bawan sa kane ke jingaseng bakam tam ya kabade ha kasngi utrai ba kin mau ya kita jongi ki lai teli ki snong susu na kalian jongi ki lai menteri ki bang ile menjulang ba nom sya ya ki wei pade ki bomde khasi ban wan di jindi kam tam maka khandai terik ndeng sya tang ya ki para khasi bakin wan ban di jindi hapo jong kani ki jingaseng tang gini kiten ku lihat ku blesibun